Paralok, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel jong nga. Te mynta nga wanrah hangne ban pyntip ïa phi lane ban ïalam ïa phi haei ban ïoh peit live stream shibit mynmiet hapdeng ka jingïalehkai ka PSG pyrshah ïa ka Al Nassr lane ka Kings Eleven. Te mynta ngin ïa peit. Phin download ïa une u apps PSG Official. Ka jingïalehkai mynta ka miet ka long hapdeng ka PSG pyrshah ïa ka Al Nassr, ha kaba u Cristiano Ronaldo u la ïalam ïa kane ka club kaba la combine lang ka Al Nassr bad ka Al Hilal. Te mynta kine ki artylli ki club ki dei ki club kiba khlaiñ bor. Te mynta ynda phi la dep ban install ïa utei u app, open nangtei. Ynda phi la dep ban open, phin shu i kan ïaid kumtei. Wat ym pat ktah hangno hangno, ap haduh ba kan da mih hi. Haduh ba kan da mih kumto. Ynda ka la mih kumto, ai nangto continue. Peit nangto first team lane women lane handball. Click nangtei first team. Te kine hangtei phi lah ban pyndap ïa ka kyrteng jong phi ban ïa join bad kane ka club. Te nga hangtei pyndap ïa te Shanda Shan, to ngan ai beit tang Shan. Kane ka dei example. Te naduh u snem katno phi kyrshan ïa kane ka club. Te nga ai snem 2015 to. Hangtei phi lah ban jied ïa ka jersey color bad ïa kaei, te hangtei nga jied ïa ka jersey number 30 kaba phong u Lionel Messi. Hadien nangta ka color hangtei kam i bha namar ba kam biang ka network. Ngan shu click ka click kat kaba ngat ka ngat ka jersey rong aiu, hynrei phi pat de lada phi ka biang ka network phin shu i ka jersey color rong aiu. Te nga click ka click ïa kane. Te nangta mar ba click te nga ka paw te da kata jersey ba rong blue. Te ym lei lei nga hap ban sign up. Hap ban sign up shuwa. Mynta kam nangta skip, leit shuwa sign up, da la poi nga sign up. Ïalam shano. Ïalam te male female. Te nga pyrshang mynta na, da dei ba phi ai male, ai male, da dei female, ai female. Last name, phin thoh ïa ka jait jong phi. Nga pyrshang leh ïa ka kyrteng jong kiwei hangne. Namar jong la jong la dei ban leh, peit te nga ai Wanniang. Ngan ai ïa kynthei, Shandaris Wanniang. Ne dei lok jong nga. Ta, email. Phi lah ban thoh email ID jong phi te. Utei u dei email ID. Date of birth, ka tarik kha jong phi, bnai, snem. Tang buh ka buh te, ma dei ma dei. Kane ka dei tang ban pyni nuksa na bynta jong phi. Te mynta phin buh te password, phin buh da u strong password. Lada phi buh tang u number, ka mut te ka password kam pat pdiang. Phi dei ban buh strong password. Te confirm ïa utei u password ïa kaba phi la thoh mynne hangtei jrong. Ta. Hangtei country phi lah ban ai India, namar ba ngi dei na India. Ta hangtei phin pyndap ïa u phone number jong phi. Nga thoh 8787864396 lane 8415920434. Ta hangtei phi, do you want to fast, ne phi tick ïa tick ba yes, yes. I continue. Hangtei phin click peit ka la pdiang ïa phi. Login successful. Te hangtei ong, we are getting your account ready. Mar phi te phin I agree and close. Hangtei phin shu i ka jingïalehkai friendly shibit kan long ka Riyadh Season pyrshah ïa ka Paris Saint-Germain ha ka por 22:30 kata 10 shiteng. Te haduh mynta ngam pat shym la tip hato donkam ban siew pisa ne em ïa kane ka jingïalehkai ban peit live stream shibit, hynrei lada donkam ban siew pisa lane ym donkam ban siew pisa, ngin sa ïa peit shibit ha ka por shiteng, ngin pyrshang ban click. Lada siew pisa, sa siew pisa kam slem, namar ban siew pisa. Te tang katta paralok, khublei shibun, ngin sa ïashem biang ha kawei pat ka por da kaba pyn share, like, subscribe ïa kane ka channel jong nga. Khublei shibun.